ki khubor ka batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. As a parent, I know my child needs more space to play and to learn. A school which learns him better and teaches him better, where he finds live models for love, affection and dedication, where he can nurture his individuality and be a future leader. And here's where I stand. Blessings International School, Kyrpang, Jingrwai. For admissions, contact 9688 999 811 801 255 3412 73730 79060. Kubli pibaro kam tami ke ba ba ye jungi ba juga sandat ba na kapor se kapor ke film kasi manga ringkat bat ka kiki pictures ngishim ye gani galan ban pentip shepi ba ya ke film Draibar taksi hadian mengilade ban pelat ya art li ke Jingrwai kata komensim janga bat shot lang bat nga hakini kapor ni pen bana shepi ba ya ka theme song jong kani ke film bala ai kerteng Draibar taksi ngin sayok ban pelat hakan riu tarik jong benai mi ar hajar ar pulai hakajing ya linti janga hakan ne ka kam hak film shibun tli ki Jingrwai bede ki love song na Jingrwai shot na ngala ayok ban simenta ndai ya kani ka theme song jong ka film Draibar taksi kalong ka ba pher hado data ka bat ka ba pensong shit egam sim janga bang sngap bala janman ka sing yang sngap ngi Jingrwai hadin bangila ade ban shooting ru namar tu ka jingkende jong ka sim janga ban plant no namar baka Shong jengmut hadu tata kamtam kani ke Jingrwai ka kren sepang ke jingim ke jingya linti jong kinongnya kali hangnya sar shilong bat shkiwe ki district ke badan ha ke jela me kalia te kadai ke ba songtanat hadu tata ngila khmi linti ban pelaj kani Jingrwai jingsha house nam baladap shwa ban mi snam thamai bangi yo ban yasat kipai ba nyo ban yasat kamtam ke ba ngi didikit Kyrpang ya kinongnya taksi kamai ha kani ke jela te klom yo alat namara dan kidau bam lakyar Henry mentaka kenti pat ngangit scam bahak ni kan tarik ngin sayok banya sengap ya kan Jingrwai bastanat bat kamtam Kyrpang ngong Kyrpang ya pi kinongnya kali ha kejela meglia ba pinsa sontanat pinsa songshit shisha ya kan Jingrwai Kublai ya pi baro nga kum kanong shimenta hakani ka film bat hakani ka Jingrwai kabala pelong yang abangan setenat ya kani ka Jingrwai kalong nomad ba ngilashna Kyrpang na bentai kinongnya kali kamai hakani ka jelajeng ngadang ya akmi lenti ban pot kapot bat kasngi kumba pikular yang ngangit pinom shekla jing ijanai bangala I what I can long kam kai jing ijanai bangala I what I can long kam kai Kublai ya pi ki parlok be ide ki baju ya kersan na koi kapor sa koi kapor ya ki film kasih tengawan nak ni kapor ban pentip sa pi ba ni mot ban perlai ya koi ka music video ka badai na ka film Draibar taksi tikan ni ka Jingrwai kalong ka batas ngau tanat adu takata bat kadon ka jingya pher ya kitu ki Jingrwai ke bangila ada pelai asli namar hakan ni ka Jingrwai ngayolat banda syat sondan jing it ka ba pelai Happy ngasementa tangbat pi ngalara baik happy ngasma kani ke music video kalong ka Kyrpang ba baling ong Kyrpang namar lasna knang ya kani ke music video na ka banta ka jong pi ki pai ba bat kamtam hi ya ki Draibar taksi te nakatagadaw nga Kyrpang ya pi ba pin pek knang ya ka music video antala pelat saya pek ya tem bat ya shot astat kubli pi baro sa chisien ngawan pentip shapi ba kan sadan ka wei ka music video ka ban sa pelat hasan te ya long ba ya shot kane ka Jingrwai kadai ka Jingrwai na ka banta ki Draibar taxi bat na ka film ru jong ka Draibar taxi te pajba baro ya long ki ba nong ai man sim kam tamig driver mo kani ka Jingrwai ka long ka Jingrwai ka basok tanat ba bat saya pet klem da pep
sepet. Ngawan hang ni ban pentip sepi bangin Pynmih ya kawe ke Jingrwai na ka film Draibar taksi ka ban sa Pynmih ha kan riu Tarik u Jymmang ar hajar ar phulai ha ka pon riu Baje jan miet ha YouTube channel Marentheng kublai shibon Ngasim ya kani galat ro ba ngakum uwi na kinong snong jak snong malki ba nga dedicate Kyrpang ya pisia kinong nya kali kamai ki ba yang stan malki menibu bro setrong man gasngai te Kyrpang na Bynta jeng pisia wat sasngap ha kan ro Tarik ha ka por ro Baje na ka YouTube channel jong ka Marentheng nga kanong chongnong jong kanong stan nga Kyrpat ya phi kinong nya kali kamai bas ngubha ban pet khnang ya kana ka ongroi Tingin saya kendo haka riu Tarik benai basan haka pon riu Baje haka YouTube channel jong ka Marentheng kublai shibon Draibar